Ngi ainguh eh ïa U Blei uba ka jingisynei jong u ki ïai thymmai man ka sngi. Khraw da shisha ka jingïaineh ka jong u. Bad ai khublei ïa phi baroh sa shisien pat ha ka kyrteng ka jong U Jisu, uba long u tynrai jong kita ki jingisynei baroh, uba ka jingaiei jong u ruh ka dap biang ïa ngi ha ki por bad ki jingjia jong ka jingim baroh. Ngi duwai ba U Blei un wan jngoh biang ïa ngi lyngba ka jingïasyllok kaba ngin ïoh sa shisien pat na ka ktien ka jong u. Ngin bteng ïa ka theme, U Jisu bad la ki synran hadien ka jingmihpat jong u, bad hashwa ka jingrong noh ïa u sha bneng. Kumba 40 sngi eiei, U Jisu u don ha kane ka sla pyrthei. Hadien ka jingmihpat jong u, hashwa ba yn rong noh ïa u sha bneng. Bad ha kita ki sngi kiba u don ha kane ka pyrthei, u la pynpaw ïalade ha ki synran ki jong u. Ngi la ïoh ban pynleit jingmut ïa ki bynta kiba ngi la phai sha ka jingïadei bad kane ka jingpynpaw U Jisu ïalade. Da kaba ngi shim na ka Gospel katba kum u Ïoannis, ka lynnong kaba 20, ka dkhot kaba 19 haduh kaba 23. Ïoannis 20:19 haduh 23. Na kane ka bynta ngi la pynleit jingmut ha ki kyntien kiba U Jisu u kren ha ki synran jong u, haba u wan ban paw hapdeng jong ki ha kata ka kamra kaba la khang khyrdep namar ka jingsheptieng ki synran ïa ki Jiw. La ong ka Gospel kaba kum u Ïoannis. Hangta U Jisu u paw hapdeng jong ki. Jisu u ïeng hapdeng jong ki. Bad ngi la pynleit jingmut ha ka jingong U Jisu ïa ki synran, long ka jingsuk ïa phi. Bad halor kita ki kyntien ngi la ïasyllok ïa ki ar tylli ki jingshisha. Haba U Jisu u ong, long ka jingsuk ïa phi, ka thew ba U Jisu u ong ïa ki synran ba kin long jai jai ha ka mynsiem jong ki. Bad kaba ar pat, haba U Jisu u ong, long ka jingsuk ïa phi, ka thew ruh ba U Jisu u ong ïa ki synran, to long shlur ha ka mynsiem jong phi. Nangta ngi la peit ruh na kato ka bynta sa ïa kawei ka jingong U Jisu ïa ki synran jong u, ha kaba u ong, to pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid. Don ar tylli ki bynta kiba ngi la ïasyllok ha ka jingïadei bad kane ka jingong U Jisu ïa ki synran. Kaba nyngkong, haba U Jisu u ong, to pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid, ka thew ba U Jisu u kwah ïa ki synran ba kin ailad pura ïa ka jingtrei U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong ki. Bad kaba ar pat, haba U Jisu u ong to pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid, ka thew ruh ba u Jisu u kwah ba ki synran jong u kin shaniah tylli ha ka bor ka jong u Mynsiem Bakhuid ha ka jingim bad ka jingshakri jong ki. Ha kane ka por pat ngin pynleit jingmut na kajuh hi ka Gospel katba kum Ïoannis, na ka lynnong kaba 21. Bad ngin pynleit jingmut sa ha kawei pat ka jingjia jong ka jingpynpaw u Jisu ïalade ha la ki synran, kaba ngi shem naduh ka dkhot kaba nyngkong haduh ka dkhot kaba 14 jong kato ka lynnong kaba 21. Ïoannis, ka lynnong kaba 21, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 14. Ha kane pat ka bynta la ïathuh ïa ngi ba u Jisu u paw ha ki hynñiew ngut ki synran. Ym dei baroh ki synran, hynrei la ong ha ki hynñiew ngut ki synran jong u. Ba kita ki synran jong u hynñiew ngut, ha ka jingïalam jong u Petros, ki la leit ban tong dohkha biang. Ki la leit sha ka kam kaba ki ju trei mynshuwa, ki nongtong dohkha. Dei u Petros uba ong ïa ki, nga ngan leit tong dohkha. Kaba mut ngan leit phai biang sha kato ka kam tong dohkha kaba nga nga ju leh. Bad kiwei pat ki ong ïa u Petros, ma ngi ruh ngin leit tong dohkha noh. Ha kaba kum kata ka jingjia ha kata ka duriaw Tiberias la ïathuh ïa ngi ba kita ki nongtong dohkha kiba tbit, kita ki shem pynban ba ki jar jong ki ki thylli, wat haba ki la trei shitom baroh shi miet. Ka ong ka ktien U Blei ïa ngi, kita ki expert jong ka kam tong dohkha kim shym ïoh ei ei. Ka jar jong ki ka thylli, wat haba ki la trei shitom baroh shi miet. Dei ha kaba kum kata ka por, ha ka step jong kata ka jingjia kaba kum kata, ka jingjia jong ka jingthylli ki jar, wat haba la trei shitom baroh shi miet, Jisu u la paw ha ki, wat lada kim shym ithuh ïa u kumta kumta hi. U la kylli ïa ki, hato phi ïa don jingbam bad phi? Ki la jubab, em, ngi la trei shitom baroh shi miet bad ngim shym ïoh ei ei ruh em. Ngim don jingbam. Bad u Jisu u la ïathuh kato ka bynta na ka ktien jong U Blei ïa ngi. U la ong ïa ki, to bret noh ïa ka jar sha ka mon jong ka lieng. To bret noh ïa ka jar sha ka liang ka mon jong ka lieng. Kita ki kyntien kiba u Jisu u ong ïa ki. Bad ha kine ki kyntien jong u Jisu kiba u ong ïa ki ban bret ïa ka jar sha ka liang ka mon jong ka lieng, ngi don ar tylli kiei kiei kiba ngi donkam ban sngewthuh na ka phang jong ka khubor kaba kynja mynsiem kaba u Jisu u don ïa ki synran ha kata ka por, bad ka khubor kaba U Jisu u don ïa ngi haduh mynta. Bret ïa ka jar sha ka liang jong ka mon jong ka lieng. Don ar tylli kiei kiei. Kaba nyngkong, haba U Jisu u ong, bret noh ïa ka jar sha ka liang ka mon, ka thew ba U Jisu u kwah ïa ki synran ba kin phai noh sha u, uba lah ban pyndap ïa ka jingthylli jong ka jingim jong ki. To bret ïa ka jar sha ka liang ka mon, ka thew. To phai noh sha nga, uba lah ban pyndap ïa ka jingthylli jong ka jingim jong phi, jong ka jar kaba kynja mynsiem jong phi. Ngi la ong ba kine ki dei ki nongtong dohkha kiba tbit jong ka duriaw Galilea. Ki dei ki briew kiba sngewthuh bha haei ba kin don ki dohkha. Hynrei baroh shi miet ki la trei lehnohei. Kine ki synran U Jisu ki la leh ïa kata kaba ki sngewthuh ba kin ïoh ei ei na kata kaba ki la ju tip kumno ban leh. Ki khlem phai sha U Trai jong ka kam haba kin leh ïa kata kaba ki kwah ban leh, ba ka jar jong ki ka thylli. Ha ka jingshisha, kim shym don shuh ha syndah U Trai. Ki la phet jngai na U Trai. Bad ki la leh ïa kata kaba ki sngewdei ban leh. Ki jingmut jingpyrkhat jong ki ki la jngai noh na U Trai. Ki jingsngewthuh jong ki kim dei shuh na ka phang ka jong U Trai. Bad haba ki leh ïa kata kaba ki pyrkhat ki tip bha ban leh, ki shaniah ha kata ka jingsngewthuh, ha kata ka jinglah jong ki. Shem pynban ba ka jar jong ki ka thylli. Jisu u kwah ban pynsngewthuh shai ïa ki ba ki donkam ban phai sha u. Ki donkam ban bret ïa ka jar sha ka liang kaba u kwah ma u. U kwah ïa ki synran ban sngewthuh ba kin ym lah ban leh ei ei satia. Kin ym lah ban leh ei ei khlem ma u. Ki donkam ban sngewthuh ïa kaei kaba u kwah ma u, ban pynshah shkor ïa kaei kaba u ong ma u. Ba kin phai na ki jingpyrkhat ki jong ki hi, na ka jingsngewtip ka jong ki hi, na kata ka jingsngewlah jong ki hi. Ba kin phai nangta sha U Trai uba la khot ïa ki. Namar tang ma u uba lah ban pyndap ïa ki jar kiba thylli ha ka jingim jong ki. Para bangeit, ka dei kajuh ka khubor ïa ngi haduh mynta. Ba lada ngim phai sha U Trai, lada ngim pynshah shkor ïa ka sur ka jong U Trai, ngin trei shitom. Bad kan lehnohei baroh kata ka jingtrei shitom. Ki jar jong ngi kin thylli. Ka jingim jong ngi ka thylli, kam don jingmut. Haba U Jisu um don ha kita ki rai ki jong ngi, ha kita ki jingkwah jong ngi. Ka rai u Petros ban leit tong dohkha noh. Bad ka rai jong ki para synran jong u kam don satia ha ka agenda ka jong U Trai, ha ka mon ka jong U Trai, ha ka jingkwah ka jong U Trai. Kumta ki la leh ïa kata kaba ki sngewdei ban leh. Ka long ïa ngi ruh haduh mynta. Haba ngim wad ïa ka khmat U Trai, ngim pynshah shkor ïa ka sur jong U Trai, ngi leh ïa kata kaba ngi sngewdei ban leh khlem ka jingmynjur U Trai, ki jar jong ngi kin thylli, ka jingim jong ngi kan thylli, ki jingshakri jong ngi ki thylli. Ngim sngewdon jingmut ka jingim. Ngim sngewpoi shaei shaei. Ngi kut ha ki jar kiba thylli. Haba ngim leh ïa kano kano katba kum ka mon jong uta uba la khot ïa ngi. Para bangeit, sa shisien pat U Jisu uba la mihpat u ong ïa ka balang ha kine ki sngi, ïa ngi ki nongbud ki jong u ha kine ki sngi, ban bret ïa ka jar sha ka liang ka mon jong ka lieh. Tang hangta ngin ïohi ïa ki jingkyrkhu ki jong U Blei. Ban phai biang sha u, ban sngap ïa kaei kaba u ong. Ym dei ba ngin leh ïa kaei kaba ngi sngewdei ban leh. Ym dei ba ngin shu leh ïa kata kaba kiwei ki mutdur kaba dei ban leh. Em. Ym dei ban ïohsngew biang biang na U Trai kaei kaba dei ban leh. Khnang ba ïa ki jar ba thylli yn pyndap noh ïa ki. To U Blei un ïarap ïa ngi ba ngin ïohsngew ïa ka sur jong U Trai. Ka sur kaba u la kren ha ki synran ki jong u mynhyndai. U dang ïai kren ïa nga bad ïa ngi haduh mynta. Bret ïa ka jar sha ka liang ka mon jong ka lieng. Phai noh ïa ki lynti jong phi. Phai noh ki rukom pyrkhat jong phi. Pynphai noh ïa ki sha nga. Sngap ïa ka sur jong nga. Shaei phin bret ïa ka jar jong ka jingim jong phi, ha kaba phin ym babe ïa ka jingshakri jong phi. Trai u dang ïai khot haduh mynta ba ngin pynshah shkor ïa u, ba ngin phai sha u, ba tang sha u hi. Ngin ym shaniah ha ki jingsngew ki jong ngi hi, ki jingtip ki jong ngi hi. Ki jar jong ngi kin ym sahkut ha ka jingthylli. Hynrei ba ngin ïohi ïa ki jingkyrkhu ki jong U Blei ha ka jingim jong ngi. To bret ïa ka jar sha ka liang ka mon jong ka lieng jong phi. Ka jingmut kaba ar pat, para bangeit. Haba U Jisu u ong, to bret ïa ka jar sha ka liang ka mon. Ka thew ruh, to kohnguh noh ïa nga. To kohnguh ïa kaei kaba nga don ban ong ma nga. Pynkohnguh pura noh ha ka sur ka jong nga, ha ka ktien ka jong nga, khnang ba phin ïohi ïa ki kam bah bad ki kam phylla ha ka jingim jong phi. Ban bret ïa ka jar sha ka liang jong ka mon jong ka lieng. Ka thew, ban kohnguh lut ïa U Trai uba lah ban wanrah ïa ki jingkyrkhu, ïa ki kam bah ha ka jingim bad ka jingshakri jong ngi. Haba ngi pule ïa kato ka jingjia, ki mar ïa bret ïa ka jar, kumba ong U Jisu, sha ka liang jong ka mon. La ïathuh ïa ngi ba kim lah shuh wat ban tan kita ki hynñiew ngut hapoh ka jingïalam u Petros. Kim lah shuh ban tan ïa ka jar sha ryngkew, namar ka jingbun ki dohkha. Ka pyni, para bangeit, ïa ki kam bah, ki kam phylla kiba lah ban jia haba ngi kohnguh ïa ka sur ka jong U Blei, haba ngi pynkohnguh ïalade, ym dei ha ki jingsngew jong ngi, ym dei ha ka jingpyrkhat kiba kynja briew, kiba kynja doh, hynrei ha ka sur ka jong U Blei. Haba ngi kohnguh lut ïa U Blei, ngi bret ïa ka jar sha ka liang kaba U Trai u kwah ïa ngi ba ngin leh kumta, ngin ïohi, para bangeit, ïa ki kam bah, ngin ïohi ki kam phylla ki jong U Blei. U Blei u ap ïa ngi ba ngin ïohi ki kam bah. Kaei kaba u kwah na ngi ka long ban kohnguh ïa u. Phi la trei shitom baroh shi miet ba ka long lehnohei. Mynta kohnguh noh ïa nga. Phi la pynkohnguh ïa ka sur kabym dei ka jong nga. Mynta to kohnguh ïa nga. Bret ïa ka sha ka liang ka mon. To kohnguh ïa ka sur ka jong U Trai, ko ki synran. Ka dei kajuh ka khubor ba U Blei u kren ïa nga bad ïa ngi baroh lang mynta. Kohnguh pura ïa U Trai. Ngin ïohi ïa ki kam bah ki kam phylla. Na ka jingthylli jong ka jar sha ka jingdap pura jong ka jar. Kat haduh ba hap ban ïawer paralok, ale ïatan lang ïa ka jar ryngkat bad ngi sha ryngkew. Kumta kan long ka jingim jong ngi, kin long ka jingshakri jong ngi. Hapdeng jong ka jingsngewthylli, ka jingsngewduhnong jong ka jingim bad ka jingshakri, to ngin pynkohnguh ïa ka sur jong U Trai. To ngin bret noh ïa ka jar jong ngi sha ka liang kaba U Trai u ong ïa ngi ba ngin bret. Ngin ym ïaid shuh da ka jingsngewthuh jong ngi. Ngin ym leh shuh ïa kano kano da ka calculation, da kata ka jingpyrkhat ba ngi la kheiñ jingkheiñ bha ma ngi, ngi kham tip ma ngi. Em. Ki expert jong ka Galili ki la fail ha kata ka miet. Ka long kumjuh ruh ïa ngi, lada ngim kohnguh ïa U Trai, ki jar jong ngi kin thylli sah. Hynrei U Trai u kwah ban pyndap ïa ka jar jong ka jingim jong ngi, ïa ki jar jong ki jingshakri jong ngi, da ki kam bah jong u, da ki kam phylla ki jong u. Kiba ka pyrthei kan ïohi ba ngi shakri ïa U Blei ba phylla, Blei jong ki kam bah bad ki kam phylla haduh mynta. Bret ïa ka jar sha ka liang kamon jong ka lieng jong phi. To kohnguh pura ïa kaei kaba nga ong ïa phi, phin ïohi ki kam bah bad ki kam phylla. To U Blei un kyrkhu ïa ngi lyngba kane ka jingïasyllok na ka ktien jong u ha kane ka por. Ba ngin ïohsngew ïa ka sur jong U Trai sa shisien pat. Bret ïa ka jar sha ka liang kamon jong ka lieng jong phi. Ha kaba ma ngi sa shisien pat ngin ong, A Trai Kynrad, ngi kwah, A Trai, ïa kaban leh ïa kata kaba me kwah ïa ngi ba ngin leh. Ngin phai sha me ba lah ban pyndap ïa ka jingthylli ka jingim jong ngi bad ka jingshakri jong ngi. Ngin kohnguh noh ïa ka sur ka jong me ba lah ban wanrah ïa ki kam bah bad ki kam phylla ha ka jingim bad ka jingshakri jong ngi. Blei na ka bynta ka burom ka jong u hi. Amen.